Ai ko belajar pi hak kerteng ke benbor ke kerteng ke jong Jesus Christ. Hak ni kesingi tongin ya puson na ke tien ke jong belai. Palingin ya pulih na ke gospel ke jong Yohanes kerenong ke beningkong ke dekat ke Phla. Ke kentien ke boong uhi umlong utau Jingshai. Henry ulamino banyo Phla shaphang uta U Jingshai. Kaktian ke jong belai hang ni ke keren shaphang U Yohanes nong penbaptis. Ha ke bau belai ula sei kerpang ya unie U syakri jong belai. Banlong unong prat lenti unong Phla shaphang U Jesus Christ. Namar klem U Yohanes lese ke jing pendap ya ke jing ya thulupa. Kanom long ke basyai, pat kanom long ke bapau, pat kanom long ru ke jing shaphang hagi babon ki breu. Tingi aingo yu blay, bo blay ula say yu Yohanes nong penbaptis ban Phla shaphang Messiah ubalong U Jesus Christ. Ka Bible hang ni ke keren bo Jesus Christ ulong utaken U Jingshai. Kad bau Yohanes pat umlong U Jingshai, Henry ulong unong Phla nagabenta U Jingshai. Habang puli shaphang U Yohanes, ngasngot ho bala shisha kumbalong U Yohanes, kumtaru magingilong hagani ke pertai. Ublay hago pendap yang idaw mensim bakuan. Kajing pendap daw mensim bakuan ha kajing em kajangi. Kamday ka decoration ni kajing pen internet. Kamday ka ta ka ban pen ainam shaphang ki bakrao ki bangila ban le lengbaw mensim bakuan. Rega way na kajing temu jong kajing pendap ka jong mensim bakuan. Kalong bangin la ban Phla shaki way shaphang U Jesus Christ. Pada shisha kumbau Yohanes ulang unong Phla shaphang U Jesus Christ kumta mga mapiru nilong kinong Phla. Daladehi haladehi ngimdon yaga Jingshai. Nilong kum ubnai uba phalang yaga Jingshai syaka perthai baro kawai. Lengba kata ga Jingshai ka uyo pediang naga sengi. U Jesus Christ ulang kum ka sengi ka ba ai Jingshai sya upnai. Ha ka ba upnai u ai ga Jingshai pat syaka perthai haga porman met. Kan ma ba mga ba mapiru habangi Phla syaka perthai shaphang U Jesus Christ. Dehang taken ila ban ong bangi phalang ya ga Jingshai ka jong U Jesus Christ lingbaw mensim bakuan. Kay ka bau blay utmu ha ka jing em ka jong apat jong pi. Kamday tang bangin yo ya ka jing em babam chukot henry bangin long ka Jingshai. In long kinong Phla syaki breu baro. Kali yala dia ha ka ni sengi. Hatu ngalalong na em ka Jingshai syaka perthai ka badum. Lengba ka jinglong jing em. Lengba ka ketien ka thaliat ka banga keren. Ki kam ki jam ki banga tray. Ka ya ki yang. Barhaki iki baro. Ho ngimlong ki bajanai. Henry habangi puson ni ka ketien ka jong blay. Tu ai kan long ka jingpen kan mau yangi. Bo blay utmu yang abad ya pi. Bangin long kumu Yohanes. Kata ka long ban Phla shaphang U Jesus Christ. Ban ra ya ka Jingshai ka bangi yo pediang na U Jesus Christ syaka perthai ka badom. Ni ayo yo blay bangi yo ka kabu ban long ka Jingshai hakani ka perthai. Lada kani ka perthai kamdon ya ka jingdum. Ken mau kamdon kamru ya ka Jingshai. Kumba upnai umdon kam ya ka Jingshai ka jong ka haga porman sengi. Henry haga porman miat
kalong ken ka jing rap ka bakraw lingba ka Jingshai ka bu banai ai shi ka perthei namar ka jingdum pangangit scam bagri sngi ka bentaru in shim bagri ka kabu pangin long ka Jingshai shagni ka perthei ka bedum ti to ble ni sngi unai bor yang ab jepi pat unyalam pangin long ka jingkir ku shaki way perbuat nam kledru ubleu e jepi kumba pilong amen.